kebangi rakhe ke Pentecost Sunday kepada ke ski ke kebangi kerbau ke ye ke jingwan hier ke jom si bukoi ke ke spa ar phongot ke kamera ke bahaneng badai nang ne ke bagi jitre ke jom si bukoi ke la the buk haman ubri ke man ubri bu lai ke teng ke jom Jesus Christ ke bor ke jom si bukoi ke wan haki ke nyo kum juru kam ta mangi ki shakri ki jom blai ngi ke kebetulan ni ke jaka ke kiba ya do man sim kiba tray do man sim kiba im do man sim bangikan mau ke ni sim ke ni ke siru kum ni tang jing ke ban mau han rai ke de ke sim ke ya ke bangin wana khmat ke jom blai da ke jing am lut ke dok nut ke pas si sin pat ke bo try ben tmai ba ke man sim ke jong sin pat bo try ke un the bok ye ke bor ke ding ke jong u ke wei wei ke ke jong i bang khmit ti ke ek ek ba phalai amen kanong na pleng jong i wan han ke por da ke jing khmit ti ke ba phalang ni ke por rai ti ke jong i ang trying apa yang ki bara ang trying apa yang ki bara hallelujah hallelujah pedang yang mensi bu ni ke jaga tengen ni ke por aku ban pulih ni ting ke jong blai ba hadir kata ini lek ban IT ni ke jeseng hi bara ko ya ke san ti ke jong u te haswa bangan dengan pulih nak tinggal jong blai kata dia nak kam ke apostol kalau ke baar ke dekat ke banding kong penbut nadin jangan din ki bang kum ni te onda lapoi ke singi Pentecost ki baro ke le don lang ha wei ke jaka te kendet lawan ke jing sawan beneng kum ke leer ke babe kertap bat la pendap ya ke yeng borok away ha ke bakile syam bat la pau haki ki thele ki bapat penat kum ke ding te kala syam ha lor away pa away na pedeng jongki bat bala pendap ya ki baro da munsi mukhoy bat bakile sedang man keren ken haki way pat ki thele kat bakum mensim bal aibo de ki ban kren haleluya ya roy try hang ni ke bible ke ong kum ni onda la poi kita ke sni haki bele don lang baro ha ka wei ke jaka ha ba kile lum lang ha ka wei ke jaka kum bangap na pi ke ni lum lang kani ka long ke seng ke baning kong ha ka tu po kum ta kum bangiru ye lum lang ha ke ju ke jaka ke da ka wei ke jing ang no da ka wei jing trang da ka jing tuai ke chau pole ke but hakum kata ka por mensi makhoi kamu teling pai penat ulawan halor jongki but hawei boy na preng jongki la shom ke but hang ta ke ka dang ka chitre ke jong mensi makhoi amen haleluya haleluya ato kata kam pergi ka mensi ke jongi ya ka bangiru kumni ka bangilong ke hagni ke ke jinga senglang ke jongi ke jinga lumlang ka ju mensi ka ju ke jinga berhang tangken ni tuai ken bangi anglo bangi flash play on try mensim ko one brand jongi but hukum kata ka jaka ken mensim jong play one here amen kumbau mensim ko one here how Jesus kum taru la ai hangi we baro ko mensim ko one here amen haleluya haleluya banyo bentale mi ke belong ken jabne ni ka por le ban tuai ken ban IT ke ni ka jisen hi baro ko we ken hak santi ke jongu hak santi ke jongin duai ke ni play ke ong ya lam ni ni ko tugli ban duai haleluya Jesus play ko ni ko mi krang imani nang gurami me ke try Jesus nang ta ke e ke me long ke try ke jingem ke jongi ke try haleluya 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 oh yes Jesus makodon ni ai ngo me ke try nang ta ke e ke me la le ke try ke jingem ke jongi ke try Jesus oh yes Lord hallelujah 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 Lord oh yes Jesus bakodor ngai ngoi me ke try iben krang imani pun burami me ke try Jesus nam ta ke ai ke minale ke try ke gm ke jongi ke try
Ipediang ke koi mensim ke koi hani ke jaka ke try. Ya ke bon wan ke try, hapeng jongi ke try. Bon wan ke try, ben tray ke try, hapeng way ke mensim jongi ke try. Way ke try ke mensim ke jongi ke try. Ya ke ben kendo ke try, ben kelam ben thema ke try. Ben shak bor ke try ke jingim ke jongi ke try. Ben slot ablay be ko ke tagalong ke jing trang ke jongi ke try jongi ke try. Ya ke ben wan ablay be ko dor, man the book you mensim jongi ke try. Hapeng jongi ke jing tray ke jongi ke sedang try ablay be ko dor. Hallelujah, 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 hallelujah. Try Jesus Bakodor. Oh, yes, Lord, Jesus, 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 Jesus Bakodor. Nyango make it try, nam taka jik crowd Jesus snake John make it try. Hallelujah, hallelujah, try Jesus blay Bakodor. Shimo make it try, ngi get try, ngi po get try. Aktanti ke John make it try, menyelam get try, ngi get try Jesus blay Bakodor. Menyelam get try, weapon epeng John get try, come on get John make it try. Mengitip ke try ke badiang be John make it try. Ya ke bangila ke try blay Bakodor, crowd ke John make it try Jesus blay Bakodor. Hallelujah, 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 try. Shall make it try Jesus Bakodor. Oh, yes, Lord. Amen, but amen, but amen. Hallelujah, Lord Jesus, Bakodor. Tungin siya. Hanaga por kanyan siya. Pwede ang mansim ko. At mansim ko. Iwan pa rin dyan ikip.
Mersima koi wana nga jaka. Hallelujah. Mersima koi wana nga jaka. Mersima koi ni trang ye mekan try. Kuma trang kay rang ka try ka wa omba em ka try play ba kod. Hallelujah. Oh, I can meet na katalik na wait pa rin joki. Ang mersima koi wana nga jaka. Wait pa wait tali yung plan ko por mersima koi wana nga jaka. Wana nga jingim ka jama. Wana nga jingim ka jama. Oh, yes, Lord. Hallelujah. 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 Tuhan Yesus leva kodo. Hallelujah. Hallelujah. Ka Bible ka og. Bible ka og. Handa kat ka jong try. Dan ka jing alu. Amen. Hallelujah. Dan ka jing like lu, ha ka jing daron kat ka jong try. Kawai kiti ka jong ini ka po. Belai lu ya la di ka po. Ang hallelujah. Yaroy try. Akli ka jing kali ni ka po. Hatu bi kemen. Hatu bi kemen. Akam jam hatu bi kemen. Hallelujah. Tinggali ban roy ni ka jing roy ni ka po. Tinggali ban roy ni ka jing like lu. Amen. Ya roy ka jing like lu. Ya ka ego try da le ni jong ni. Ya ego try da le ka jing em ka jong ni. Tinggali ban roy ni jing roy ngadal ka jing kemen. Kadi ka jing roy parai. Tinggali jing roy ka betumai. Tinggali ban roy ka jing come to the lyrics and Ryan get you right going. I've got joy. I've got joy in the morning. I don't get you come in step. I don't get you come in the evening. I've got joy in the sunshine. I've got joy in the rain. Amen. Hallelujah. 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 Tingin Ryan ka po. Get you like do a little get you shot. But come in ka po. Tingin ba Ryan ka po. Oh hallelujah. At di jong po. Joy in the morning, joy in the evening, you keep me dancing in every season, whatever comes tomorrow. I've got joy. So she's singing, I've got joy. Oh, I've got joy in the morning, joy in the evening, you keep me dancing in every season, whatever comes tomorrow. I've got joy. Why would I not sing of your praises even when troubles come? Why would I not worship forever? 'Cause I've seen the good you've done. I'm not ashamed, I'm not ashamed, I'm a sinner saved. No, I'm not afraid anymore. When the world calls foolish, you call freedom. No, I won't hold back anymore. I've got joy in the morning, joy in the evening. You keep me dancing in every season, whatever comes tomorrow. I've got joy, I've got joy. I've got joy in the morning, joy in the evening. You keep me dancing every season, whatever comes tomorrow. I've got joy. I'm letting go while in your presence there's still the sun comes down. You make me strong whenever I praise you, Jesus, you fill my cup. I'm not ashamed, I'm sinner saved. No, I'm not afraid anymore. When the world calls foolish, you call freedom. No, I won't hold back anymore. I've got joy in the morning, joy in the evening. You keep me dancing in every season, whatever comes tomorrow. I've got joy. Ano yung bon? Ano eh? Ang kawan ang lihat kang iroy ni kasi iroy yang I've got joy. Kita nak kasi kemen amen. Dengan kawan nak pring jongi hilang ni nakmat. Ini syat amen. Ini pelai loy hallelujah. Hatu bilang nak loy. Ini ginang yang nak jongi. Oh hallelujah. Ini pelai loy ini kapor ini syat ini kapor ke. Amen. Yang I've got joy. Kita nak kasi kemen amen. Kita nak kasi kemen ke. Ini ka om ni. I'm not ashamed. I'm not ashamed. I'm a sinner saved. I'm not afraid anymore. Bagi
Sinran ke jong Jesus Christ hakapor bau Jesus Christ uyap halo ka ding kana baro na preng jogi gila pet krat ka Jesus ti gila pet ka Jesus ti and re bau mun sim ke jong play one kimi ken ka Jesus berki yalap amen bau mun sim ke jong play one ki le berkim ting wat hanu ka jing yap amen de kum ta na preng jogi kam dan daw yang ibang intin nadi ka nuno ka jing kam dan daw yang ibang intin na malay idon ken yung mun sim idon ken yung kabor ka ding ka jong mun sim de jogi amen. Hallelujah. Tengah ibu roh ni kapo, dah kecil lagi loh ni kapo, ngelih ban roh ni shat ni kapo, ni kemen tengah roh ni kapo. Way, I've got joy in the morning, joy in the evening. You got me dancing in every season. Whatever comes tomorrow, I've got joy. Tengah stammen ketiba. Way, I've got joy in the morning, joy in the evening. You keep me dancing in every season. Sing of your praises even when troubles come. Why would I not worship forever? 'Cause I've seen the good you've done. I'm not ashamed, I'm not ashamed. I'm a sinner saved. No, I'm not afraid anymore. When the world calls foolish, you call freedom. I won't go back anymore. I've got joy in the morning, joy in the evening. You keep me dancing in every season. Whatever comes tomorrow, I've got joy. I've got joy. I've got joy in the morning, joy in the evening. You keep me dancing. Yes, Lord, whatever comes tomorrow, I've got joy. I'm letting go while in your presence, and till the sun comes up. You make me strong. Whenever I praise you, Jesus, you fill my cup. I'm not ashamed. I'm not ashamed. I'm a sinner saved. No, I'm not anymore. When the world calls foolish, you call freedom. I won't go back anymore. I've got joy in the morning, joy in the evening. Yes, Jesus. Hallelujah. Whatever comes tomorrow, I've got joy. I've got joy. I've got joy. I've got joy in, joy in the evening. You keep me dancing in every season. Whatever comes tomorrow, I've got joy. Woo. Hallelujah. Amen. I've got joy. Come on, running for way out there. I've got joy. I've got joy. Woo. I've got joy. Hallelujah. Running for, I've got joy in my heart. I've got joy, joy, joy. Down in my heart, I've got joy, joy, joy. Down in my heart, I've got joy, joy, joy. Down in my heart, hallelujah. I've got joy, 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 joy. Down in my heart, I've got joy, joy, joy. Down in my heart, I've got joy, joy, joy. Down in my heart, hallelujah. So sing, I've got joy. Oh, joy, joy, joy. Down in my heart, I've got joy, joy, joy. Down in my heart, I've got joy, joy, joy. Down in my heart, hallelujah. So you see it, I've got joy. I've got joy, joy, joy. Down in my heart, I've got joy, joy, joy. Down in my heart, I've got joy, joy, joy. Down in my heart, hallelujah. I've got joy in the morning.
kacang. Kacang keban kacang fly ke bersoi dono kacang. Ngadon kawa bawalam jikben yakan non baudai deko wakajing deko wakajikmen katu jadu karono tut kamen sim deko wakajing ngadon kawa ngadon kawa
kacang boleh katut yang kacang. Makan ubah kat tu marin syaka. Kat kain ubah di nakaka. Unam sleng show ke jadi kacang.
good. Bawang gray hadadot na jumping. Padun simba ko. Simba ko to train honey. God bagi mani yang kasih simba ko to train honey. Simba ko simba ko to train honey. Simba ko to
Hui mensim jong belai dan dengan jaka. Bagangay ta don na jongi. Ya ka ba mensim jong belai open kendo ya ka don na jongi. Don na jongi ya ka ba mensim aku. Wong island si bangan tray. Island si bangan tray ya jongi. Bahari ka por kan. Ha ka por kay ko ki paraman. To ay bagi shash ko. Ay kan ka bagi slap angin beli ka don na jongi ka mensim aku. One playing a jong. One playing a jong. One ha ka don na jong. One tray ha playing a jong. One bertemai ya. One bertemai ka mensim aku. Oh, one bertemai ka jong ka jong. I don't come you met wrong. I don't come you met wrong. I don't come you make it wrong. Oh, mensim aku. Mensim aku. Dosa sin pangin rai kan ni jin rai. Ni ka don lo tu ka beli kan ka ba ku tu beli shi tu. Ba de ki mak ki ba me show. But si ba ko wan rai. Ni ba rai ni jin rai. Rai ni jin rai. Ang ki so ni ba na. Men simba Simba ko to try hangye men simba ko to try hangye kat pagi mane yame tangan ako men simba ko to try hanga men simba ko to men simba ko to tray hanga men simba ko to tray hanga kan banga mania men simba ko to tray hanga men simba ko to Hallelujah. Hallelujah. Laban Sean tinggal ke John try with Jake Will. Jadi try John try kayak begini syakri you hakimi pergi benta.
Tegi pnya songha ya piwe ki para banget berkerpang lu ik syakri jong trai ke badan hamne na dui apostle I pastor in charge jangi Bible teacher B1 ram nang ta kidikan-kidikaness jong kabalang bat paro ki para banget ki balaya poilang hagani ka jingeseng ka Pentecost Sunday ngi dangit skam ru boblay undang yai trei ban ngi mana ke jing dor ka jong trai no ba jing yaro ba jing mane kublei sibon ya ka restoration singers balai lam ngi sel khat ke jong trai de ka jing yaro ba jing mane hal ni ka por ngi lej ban pendam lang ha ke jing duai ka mat ka benengkong ka bangin lej ban duai lang ha ni ka por kalong ka jing the yo men sim ba khoi halor ka do baro ka tien ka jong blei ka ong ba kan ja ka por bangan thebuk eu men siam halor je ka dok baro ki khon chenrang ba ki khon kan thei jong pi ki nia thu lupa ki teman jong pi kin po sniu ki jing po sniu ki samla kin yo I ke jing I thu pa ban halor ki shakri chenrang halor ki shakri kan thei ngan thebuk yau men siam ha kita ki si gane gare ki jing thu lupa jong prophet Joel Henry kala pendap haka testament ke batmai ke kam ki apostle yo I ba umen si makhoi lawan hiar halor ka dok baro hak testament barem yo men si makhoi la ai tang hakikat to kat ne gibriu kum kinong bishar kum ki lengdo kum ki siem bat kat to kat ne ki few selected people Henry yo men si makhoi hak testament ke batmai hak ne ka ya kabangi imenta la ayo men siem bakhoi halor jong ka dok baro tika jing duai ke jongi ngri ka por kalong ba yo men siem bakhoi on the ha ka dok baro hoi sedang na ka balang jongi nadu kilong kemi kilong kpa ki samla ki hep ki baret nang ta nyin duai ru bo men siem bakhoi ba on the ha ki wei pat ki kan hun balang namar ni sngo thu shai ba khlem umen siem bakhoi jong blei nginomla ban shakriyo blai te kumta ngin duairu beo mensi bakhu jong blai on the aga perthai baro kata kadai ka benta banengkong bangin lej ban duai ka benta ka ba ar ngin lej ban duai nam ta ka men's week ka bangin sasdang nadu ka si palai ban wan khat ar tarik khat lai tarik khat saw hadu khat san ka mo si palai tho ding sajai ba siu blai ngin duai ba kani ka jing kani ka tayo bakarpang jong ki shenrang kanong katayo jong ka jing kerku ya iwei pewei ki rangba ki shenrang bat kumju ya gilong kemi ki hep ki baret hoi nyangu yo blei ya kabalang ba kala ai yang ngi kalat kum ki shenrang bangin dadon katayo ka bakerpang ti kata kadai kamat ka ba ar ka bangin duai kamat ka balai ngi ban duai nang ta ka disciple bible school ka bangin sayo mentahi ubanai nadu ka khat pratarik hadu arpo pratarik in duai ba ublei un pensle ye kinong hikai jong ka DBS ki student ki banwan ki yok mat ye ka jingker khu ba on equip ye ki nakam ta ka kam ka jong blei in duai ru ublei pendon pendam ye jing don kam ke bangin penlut hakane ka disciple bible school ka bagi don shiposki bat yen duai ru nam ta ka tien ka jong blei bat shakri jong trai ban sam ka tien ka jong blei tongile ban pendam lang ha ka jing duai ni ka por Kopan jong iba beneng iwan bandam Ahmad jome kani ka clip mat jong kani ka step ngiangu ye making ko try na ka benta kani ka Pentecost Sunday ka bangila ban ya lumlang kum ki khun ki jong making ko try ablei jong ban hikai ban kren barablei jong ban practice ru king ko pa ba ye jong ya kata ka jing techno yo men siem ba khoi jong making ko pa ba kodor ya kaba milat ya thu lupa ka kitab ka jong Joel bala pendap ya ka king ko try da shisha mela ayo men siam ba khoi om tang hakikat tu kat ni Henry habaro ka dok king ko pa ba ye chonga try ngi duai king ko pa ba ye chonga bagi khun chenrang ki khun kan thai kin ya thu lupa blai chonga try ki teman kin pos new ki jing pos new ki samla kin yo I ka jing yo I pa nadu ki shakri chenrang ki shakri kan thai ya blai chonga try
kin mat ya umen sim khoi jome ablai jonga hai ni gisngi ni duai king ko pa ye jonga try ka balang ka jongi king ko try ya umen sim khoi jome king ko try bawan the ablai jonga na du ki het ki baret na du ki samla ablai jonga ki long kmi ki long pa kin mat ye ka bor ka jomen sim khoi jome on pen baptist ki wei da umen sim khoi jome king ko pa ye jonga try ablai jonga try ni duai ha ki tanat balang baro jonga New Testament Restoration Church ablai jonga kin mat ye ka jing try ka jomen sim khoi jome kin lengkha mission jonga New Testament Restoration Church ablai jonga try kin mat ye ka jing try ka jomen sim khoi jome ablai jonga try kinong sharai kinong kit kam balang kin ablai jonga ki deaconess ablai jonga try baro kin ko pa ye jonga ki long kmi ki long pa kin mat ye ka de ka jing try ka jomen sim khoi jome kin yo ye ka jing kordor ka jomen sim khoi jome kin ko try ablai jonga hallelujah try kin ya thu lupa kin duai ki wei pat ki thli kin kren ki wei pat ki thli ablai jonga try kin mat ye ka bor ka jome kin ko pa ye jonga hallelujah try Jesus ba kodor ngadwai ba ki balang ba ki kunhun balang hagini ki sngiru kin ko try kin ithu ye ka ne ka jing shakri ka jomen sim ba khoi jong blai kin ithu yomen sim ba khoi jong blai kin penlong yomen sim ba khoi jong blai kum kata ka mat preng ka phang preng ha ka jing shakri ka jong ki kin ko pa ye jonga kinom yat light na ka jing hikai yomen sim ba khoi jong blai kin mat ye ka jing trai ka jomen sim ba khoi jong blai ha ka wei pa ka wei ka kunhun balang ngidwai ka jing trai ka jomen sim ba khoi jong me trai ha ki ri ba ka perthai baro ka wei ke nya blai jonga trai na mar ka de ka e ka ba me khwa e kin ko pa ye jonga trai Jesus ba ye jonga na mar klem momen sim ba khoi jong me ngilong tang kata ka syarak ka bomla ban tebe ye ka jing shai na man ngi don kam yo men sim ba khoi jong me trai uban pen me ye ka jing shai ban pen krero ye ka jing wan jong nong let kure mo lang u Jesus Christ de tang na ka bor ka jong men sim ba khoi jong me ke nya blai jonga hallelujah try hallelujah Jesus ba ye jonga ngi ai ngo ye me try bangin sayo ablai jonga ban rakhe ka tayo bekerpang jong ki shenrang ablai jonga try ngi duai king ko pa ye jonga na du ka khat ar tre khat lai khat sau khat san kini ki program ki ba pher habaro sau tili kini ki sngi king ko try ablai jonga ngi duai bakan don sisha ka ta ka jing tre ka jome apreng ki rangba apreng ki shenrang ka balang king ko pa ye jonga when yo i sisha try what ye ka jing ya tre lang king ko try ka jing ya tut lang king ko pa ye jonga hagani ka program ka bekerpang jong ki rangba jong ki shenrang king ka blai jonga try ablai jonga kan siap kan mol yang ki shenrang king ko pa ye jonga hallelujah try ka wei pa ka program ka bangila frame ka wei pa ka program ka bangila tmu ban le king ko try kanom shu her le no en re kan don ka impact ka bakrau king ko pa ye jonga try Jesus bai kodor ngidwai king ko pa ye jonga hagani ka clip maru king ko try na ka benta ka disciple bible school ai ngu try ki sngi ki snem baro ki bagane ka disciple bible school kala telun da ka jing ai e ba da ka ta ka jing pen set bor ka jome ngidon ru try how nu benai ban ablai jonga try Jesus ban penya chaprang biang ye ka ne ka disciple bible school ke nya blai jonga try ker khu ma making ko pa ye jonga try na du eu director jonga ne ka DBS ablai jonga try ki nong kit ka ma ka DBS ablai jonga ker khu ki nong hi ka ye ka ne ka DBS king ko pa ye jonga ka jing pen sle ka jing start ka jome kan long king ko try ki jing hi kai ki mangin hi kai kan long ablai jonga try ban pen ku bor yaki student ki ban wan king ko try ka disciple bible school ke nya blai jonga try ker khu ma me ki student baro try yiki ki shipau tali ki sngi king ko try men pen dap ma me ki jing don kam baro king ko pa ye jonga try ka jaka thya ka jaka sa ka bam ka di bara blai jonga ki jing pen kre na dong sha dong try men ai ka mer ka bokoi bakhya ki nong hikai men ai ka mer ka bokoi bakhya haki basha hikai ki student ke nya blai jonga try oh long bala ker khu ye ka kerteng ka bokoi ka jom me king ko try
Hallelujah try ngi ai ngu ya me try mangi yo sakawepat kalat bakawepat ka kabu try ya ka bang yo sngo ya ka tien ka jome nama ka tien jome ka ong baga jinget ka wan da ka ba yo sngo bat ya yo sngo ya ka tien ka jome me ong king ko try ji suba godor baka jingbam jong ka mensim ka jongi ka long ka nehi king ko try ka tien ka jome ai bangi wei pu wei ka don ka ni ka yek mane try ngin play lagi jong ki dot no try ngin play lagi jong ki score king ko try ngin sha sngo ba baka tien ka jome ka wei pa ka wei ka tien ka jome ka ban mi nau shakri jome king ko try ka nom chulong le no henry ngin long la kloi ban pdiang ya ka king ko try ha ka dot no jongi ban pentre kamro ya ka king ko pa ba ye jonga pen sle ma me king ko try ji suba kodor shakri jome apostle ara kong krom try ban kren ka tien ka jome namar klem women sim jome ba klem ka bor jome try ngim la ban le ai ru em kum ta try ai ba ka tien jome ka ba on sama ka ka clip ma try kan long king ko try ka jingmen toy na ka ban tan jongi wei pe wei haga kerteng ka jong jisu ngi dwai bagi paning ini baro amen amen tong ini ong lang amen ngin piang som hai shakri jong try bat ya ka tien ka jong play daga bangin ya thap lang ki ti ni ka por hallelujah Hallelujah. Tungin yo ong jam hallelujah. Ya ro yo try. Kalong ka jingkamen. Kabau play upen la yangi bandon ha ka ying utray. Kidai ban sngomo sikadiye. Dan ki briung bapang lagi hospital haying asam dan ki bajia ki jinjia ki ba life ho jai dan ki ba mla ban wan ne ki dau ki ba bon. Henry ya pi la wanra pila don hagani ke jaka ka babhatam ne ki jaka baro te kumta hagani ke por ke dei ke dauba na ke bantajungi ban ya ro yo try tunginong biang ya ro yo try. Praise God. Kemudian snow bahai ya pi agar tengah do Jesus Christ but baro kitu biar snow ne jan na cengai ya kabau play unkar kuya pi ringkat bakani ka kubor Pentecost lani ngi ong ka Pentecost Sunday lani ka ngi Pentecost hakani ka ngi menta but in shim ye ka Bible in Rashi Jerome Barin pelong ye kene ke jiduai. Tungin ong lang ablay. Ngai ngui ka ktin jome. Kalong ke jing kia ka do jonga. Ke jing bami ka men sim jonga. Ka pen kui ba ka pen temai. Ye ke jing mut je berkat jonga. Kum taha kene ke por. Ka pediang ka ktin jome. Hai ke jing mut jonga. Ha ka donu jonga. Baraka doa jonga haga kertengu Jesu. Amen. Amen. Praise God. Kabenta bangin ye pek naga ktin jo blay naga kam ji apostle kel nong ka baar bat baro ka wei ka lenong ha du ka khot ka sau pun nyeo keni ka lenong ka baar ka kam ji apostle ka don ka kubor ka ba kraw ban snow tu shapan ka Pentecost Badru ka jingmi na kata ka ski Pentecost. Tungin yung lang Pentecost. Tungin yung jam ka jingmi na ka Pentecost. Nga doon ha kani ka por ban kampan
halor ka Pentecost bat ka jingmi nagata ka Pentecost. Yakani ka tin Pentecost la celebrate daw Moses hatin ba kilamino na Egypt. Kadon kaniam ka jinglat kilamino nang ta onda lapoy haulum Sinai. Bible yaitu kalong santosi na du kata kaniam ka jinglat ha ka Egypt. Onda kilapoy haulum Sinai kumta ki Blayula ay yaw Moses ya ka hukum. Bat kata ka hukum kaya tu syapang kapop. Ka hukum kadai ka jihikay syapang kapop. Bantip kay kapop. Bat bantip banomle i kapop. Ka hukum kaya lam yaw priw balepop siya ka jingyap. Ka hukum kapelong yaw priw ba unmat ya kajing bisyar kat kum kahukum kawan ra'i kajing bisyar kahukum ru kapenram ondala don kaktin watle ladale kabamut kajing bisyar kawan bat kabakut jong kata kalong kajing yap beri ubale kahukum ubale kahukum Lada sumar ya kaudim, lada sumar unia. Ketangga day kaski Pentecost Joe Moses. Henry ha kaski Pentecost John ka New Testament. Ya kapop laptep no ya ka. Ha ka Jingpen Baptist. Ngalaban ong ya kapop kalayap no. Na marka cingay hau Jisu. Kabaar kapop laptep no hagatahan ka Jingpen Baptist. Kabalay kilayop diyang yaw mensim bakud ubadaw mensim bakud ula ay no angi ka jingjok. Nakahukum jong kapop bat ka jingyak. Bat kata ka Pentecost kabangingi don menta kabangi celebrate kap penyap ya kapap kap tekno ya kapap ka ay jingim yo priu paula ban job na kapor jo kapap bat na kapor jo kahukum. Let us go to on hallelujah. Ong yaro you try. Akwa ba pin ong hi klem ong mga sakat no nyen dang ngap jar. Ladau Jisu dan hagani gitu seng jongi, dagamet jawu udan nagamen sem, ladau dan nagamet unjin dalo ong lada pi bis ngapjar kini gisuki kin kaam. Dainam day. Habagi parisi gi ong pensange no ini bapertahu sana. Ya me Jisu ong kumno. Omno, I full senten. Omno, aklet. Naman berpiklet fikir moong plet. Tawan no sa Bible school, katra tarikan sedang. Baru join no sa Bible school, katra tarikan sedang. Pinsetip sipun gay. Begitu ki graduate student ru lada pimpatip join biang. Ba pintip gay badai banle. Uji suang lada kini kin ngapjar ki mau kin ang ong lang baro lada kini kin ngapjar ki mau kin ang pemut lada pibis ngapjar kena syuki kan sekarang telem no pin job syuki ne job mapine pisong Kasuki halor jong pine pisong pi halor syuki ne. Ha? Song syuki? Song mengi syuki. Haba pisong pilong kamlong genrat mafia?
Hablong kendrat pin sensyar mapi. Haba pin sensyar pin ong mapi. Haba pin ong pin pertama mapi. Mdai ke syuki. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Tabawan nom syukur tu do ong hi. Tak. Mentang ila yo ya ke way ke lesson. Bangin job yo ke syuki. Ti ka Pentecost. Habang ngapuli ke ni ke Pentecost. Kadai ke sengi. Ya ka balapli. Ya ka lenong ka batemai. Na ka bentah ka ya jong ka balang. But unau priu. Ubang patmat ya ka Pentecost. Udang don ha ka testament ka barim. Lani ka Pentecost yo Moses. Udang don ha ulum Sinai. Lada unau priu pempediang ya ka Pentecost. Jong ka New Testament. Kabamud udang don ha ka Pentecost jong ulum Sinai. Tongi ni pet mentau. Ni ka Pentecost. Kabangi ni don mentau. Haga kam juga apostol kala nong ka banengkong. Kaya tu bahatin bau Jisu la kiu no sebeneng. Kisenron kilaya lumlang. Hagata kai ying ha Jerusalem tang bakiyo iyaka armala ka ying armala ka upper room kamud opar ha jrong kamala. Kani ka ying kaya janba bat ka temple Jo Herod. Temple Jo Herod ke jan kani ke ying. Kamdai bercengai. Beriu bala ban leis te temple uhaban ya limba ni ke ying. Baru uhaban nang tei na temple uhaban wan siya kani ke ying. Kaya jan. Sengap hai de ke ketin nama sibit kan jubab yang de ke jingjan. Hatin nang ta kat ba kidang don hangta chispa arpongut kan tebat chendrang. Kilay duwai, ke Bible gong kilay duwai si post ngi. Namar hakas ngi ka ba sao po adin bau Jisu la mi no na jing tep. Sao po skiu don ba kisendran na ski ba sao po ukiu no shibaneng. But menta si post ngi si waga Pentecost ka don. Kisendran mari kiu Jisu shibaneng. Kila late no kumbau Jisu la ong sya Jerusalem bat ki yo ye de jaka ka ba ki khot ka armala la de ka upper room ka kamra hajrong kumta kila ya lumlang hanta kila yu ki krens musi kila yu ki yam kila yu ki perkhat ile kumno kila yu ki perkhat malai tong do khano ki peleyu ki perkhat ban ya prano ye ta ke jing trai ka weiru na ka ta kam dei haba ki le rung ta ka kamra ki la ya duai ka jimut ki perkhat jong ki ka pech ki kular u Jesus Christ ka bawong up ha Jerusalem tat onda ngante ya pidau mensi bakut ukpa ut penkup ya pida kebor na jrong ya kata katong ki don ha kata ke kamra ke katong baka jingkularu play kan jia ke katong baka bor na jrong kan wan ki ke katong bau mensi bakut un wan ke katong bandala wan mensi bakut ken sale ye ka kam ka bau mensi bakut un yalam ke katong baki don kam yau mensi bakut bonong nong pentengan nong hikai nong yalam ke katong bau mensi bakut don bat ke namar bau Jisu physically haga mecho la kiu no but minta ki don setang para disciples lene para bangai lene para sendranu Jisu ki don nanta tang para bangai namar don ki bamdei ki sendran Jisu ki don lang para bangai ki don para bangai yeno
para banget yau Jisu. Habang yung para banget kemud para bayang ngai lang ye keju ke doktrin keju ke jingai keju ke jing syukri. Kata kemud para banget. Pimla ban jukot para banget kelum lang lada kim ngai kumba pingat. Pila manong Kristan ya boro henry para banget kemud para bayang ngai lang ye keju ke jingai. Haleluya. Kata pina bersutu ke kiam ha, kata ke tin para bangai ke kiam ha. Habau Amsel Paul to hapi ki para bangai hapo Kolosai. Kabamud ki bangai ya kani ke jinghikai. Kabala ai ngatho ya kani ke shiti shapi. Tung ini ong para bangai. Kata de ke jimut wat nom batai de kumwipat. Hatin kat bagi dang tuan nang ta. Ka Bible orang kira duai ke kam agenda jong ke duai. Ka bor na jorong kanwan. Ka jing pensle jong mensim koi kanwan. Ka jing kular an pendep. Unong pentingan unwan. Unong hikai unwan. Unong yalam unwan. Hangi namar kumnong in continue ya ka kam ka jong Jisu kumnong in continue ya ka nega jing tray you don kam kerki yo nong yalam baru tahu dia bersim bakot. Haleluya. Te kum tak la duai paro la duai Bible ko ong andala boy ka si ka ba sipo dang step perngap kat bagi dam duai kensan kal ba na beneng tin jo blek ong kensan kabasulong bait nante na kateu mau siang beneng kapliwang bakal bala persat nante na beneng kawan be na beneng hagataga kamera bat katagal ba babe kertep. Hey, kam day tangkum gafan badon hang ni. Kal ba babek kertep kala pendak ye kata kaying. Kamu lu beri busyom kau yo sko. Ya kata kal ba babek kertep. Hila jui kal ba babek kertep agini kita yo beladap. Honem. Apa kabe kriya kiding. Apa kabe kawan kata kal ba. Henry hang ni kam day ke yong lang tari ka day kal jo men se makud kabala wan hagata ka kamera bat abala wan ita ka kamera kila yo snow ya kata kal ya kata ka jingim ya kata ka men se ka wan bagila ban ring men se kamha bagila ban yo snow ita ka bor ka wan bagila ban yo snow wat hakamet bagala ka be hakamet nanta hakamet sim bagatagal kala be kar tebaki paro daga kamera amne shuwe shabar ne hapo daga kamera kataga dai ke experience ka jishem ka bakra balay ni kala kawan lada pin puli nagi kitab Genesis lanong ba an khot ba nyaw ka Bible ko ong habau play ratau yo priu na kadomet upriu lalong ka domet bau lalong ka stasyu lashnalut baro madur nadu kini kit khotmet apo baro kini ki intestine baro kit khotmet ki badon ki thit ki jaw kai baro play ratau lut dak ki domet kata de na ka domet ki thit na ka domet baro tang ba ka chingim kamdan Talong kung ba ay wiring tang baga koren kampat don hagataga wiring. Priu shutia hantay. Henry undala de tau blay ka Bible kong arnyo Genesis. Ublay ula persat dat kamen sim jongu daga chingim jongu ula persat nakatliw kumot jo priu. Haga kalipat bau play persat dekat liu kumon jo priu
ka jingim jo blay ka ni kal air no blay ka ni ka jingim no blay ka rung ha ubriu bandak la rung kini kitit ki jau ka ni ka do bar ro ka shing ka la long im bat ubriu la long ba im ba ula yaj ula ki ula dap da ka pura mu blay na mar ka jingim ka wan now blay. Hallelujah. Yes, kamu at pisngo to. Matur. Kata ka jingim ka wan now blay. Day na mar da ka daw habaki sendron. Kilabud yung Jesus sa lais nam shiteng. Kila snow ji kai jomu yo I ke kamba. Henry kidang yap kilong kum ka domet ka bayap. Kidang len yung Jesus. Kidang litong do kabiang. Kidang pet no ano Jesus. Ki yung Jesus marway tang ikentay babud adu ding na. Yar the teens pang Jesus. Kila sa kama. Kilong ka kendo bayap. But hakas ngi Pentecost kat pa kidang ya lumlang. Kaju dagal air kabau bleu persad hau Adam mensua. Kabau Adam mula du no hadin bau la lepap. Kaju dagal air, kaju dagal jingim, kaju do mensim, kaju dagal jingim blay. La persad ha kichis pa arbongot. Kom dagal Bible kong kal air ba ba beker tep kabau wan na peneng. Hallelujah. Kawan no blay but persad haki. But hamar kita por Maria persad haki. Kajingim mensim maki kawan. Kajingim mensim kawan. Kajinget jong kila pentemai. Kikmat jong kila penpet. Kaporu blay kala sedang wan. Kajing ring mensim haka mensim blay. Kala krau kala temai. Baki kila long kiba impat haki. Wan klet kimdei kiba yap. Kidon tangga mensim lejong hangta kiduail kendai singi shiteng. Haduk sepos ngi menstap. Kemensim lejong. Henry hakata kesi Pentecost umensim jo blay wan haka mensim jo ki. Bat kemensim jo ki kala long kiba im. Bat kani kadok jo ki la control do mensim bakut. Bat ke Bible ong la pendap ye ki daw mensim bakut. Kabau Adam mula do. Mentah kila yopat. Da kaporu mensim bakut. Hallelujah. Kawek ti jo pikum neong. Hallelujah. Kabangamut ban ong bapiru pila ban yopat. Da kata kecingim. Kabau Adam mula do. Kabau mapi. Men babidang don na kapop pila do. Henry mabila yang yung Jesus la kalabamut. La penbaptis. Piok dia mensimakut. Kamut pi yopat ya ka original life ka joblay. Hapo jompi. Daw mensimakut. Dahil mati ka daw. Ngiem. Ngike. Ngiyad. Da kapor jom ublay. Kajingim ba piem menta. Pim don syua ka hukum. Jom ka jingyap. Lani ka hukum jom ka pop. Lani ka hukum jom ka jing penrem. Henry bidona ka hukum mensim. Kabalong ka jingyam. Kapor bat ka jing shisha. Dahil mati ka daw la yalam yangi. Daw mensim bakod. Kat pala yalam daw mensim bakod. Kat pala yalam daw mensim bakod. Kilong kikun ublay. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Kata kadai ka jing ai ba crowbon ublay. Kabaga hallelujah le si kanam la ban long tang ka ba shushong hapan ya ro jam shul try ban ong hallelujah. Bakti berkejat hallelujah. Bat met bat pad hallelujah. Namari ya ka jingam la ai lagi hakajaka ka jingyap. Praise the name of the Lord. Katadi ke Pentecost. Ya syakamat. Katpa. Kata kal air kadang be. Mudur. Kal air kadang be. Kamdai ba syube kumtul ajem no em. Katpa kita kal air kadang be hangta.
Ka jingim no play ka wan haki ka sowe la ne kata ka jingim mu play ka wan haki kat pada ka jingim jo ka port play ka la recharge haki ka dap kan san la wan sakating na peneng ka baki yo I ki teliding haki kalau pau kum ki telid bapai penat telid bapai penat kemud ki teliding bapai penat kaler Nagaler siya kading, bat katagaler ka wan haki, kading pat kum kapay penat. Haba galer bat kading ka wan, kading ka lipni kanang kambe ani ya kading ka bakame. Ibom bati barite in salip, henry kading ka bame, lada kaler kan wan, kan kame ne kan lipno. Kan kame, agi port per marchin tangding. Wan galer ka plu bat klau baro bat kata ga dei jing treu blei nam ai gi tangkum galer ban supersat henry wai se gading ban klang bat kata ga dei ka Pentecost hallelujah unam ai bi tang ka chingim batmai ka chingim mo men sim henry ai roi pi ka ding jo men sim bakan plu kan hem naga bentau dry ka dur jo men sim ka leer bat kading kadai ka symbol jo men sim bakod ka punya kadai symbol men sim bakod nang ta ka jer kadai ka symbol men sim bakod nang ta ka waba kadai ka symbol men sim bakod nang ta uslap udai symbol jo men sim bakod ubang imla ban batai ka paro kadai symbol jo men sim bakod ngimla ban ong kumta men sim bakod henry ngi ngong tu abang ka muslap paro kading galer ngila ban yo kem katu kani bau men sim bakod u tray bat kata kadai ka jing tray jomo hallelujah haga pot lang haba kini ki sentiu ki ban sayap no bat kini ki plang haba ka jer ka jau kini ki pen pumut pumat kata kadai ka jer jo men sim bakod hangi hallelujah blessed be the name of the Lord katay na Pentecost ay bakaler try na penengkan wan ay bakating mo play kan wan kan persada pia kan ega pour bat pa pinong try nga ring men sim tang kan ega air ka jonga tang kan ega oxygen ka pa im ka men sim henry ngan ring men sim dagal air men sim mo koy bakan im ka men sim jonga hallelujah tagaday ka por jo men sim mo koy kam days dia ka AK bat kataga ting kawan pitim apa kating jo blay katray kale kumno katang no ia ka pop baro katang no ibam koy baro nakani pila ban shim nuksa ka ba shai ka darbaha na ka jing sanduria ka ksier ka wan na ka kendo hadin la sanya kan nyusin kumta pinyo ka ksier ka banela ba pintip ya ka ksier banela thang biang hading nang ta hading kan pernai kan om don shu kan nono ka kendo ka ksier ka badang yong ka dei badang don kendo ka dei ka artificial ka fake coal lani ka ta ka ksier ka bom dei henry ka ksier ka bala prang nyusin ka dei ka ksier banela ki Kristan ki bahaba kidang wana ka pertai kidang haban ya yang ba kata ka tingjo men simu blay ban prang ya ki na ka step ban kong ba ar balai basaw basan ban riu ban nyau ha kata ka jing tray jong ka jing kalaba mud jong ka jing pen baptist jong ka tin jo blay nang ta jong kata ka jing long hok long kod on dala wanu men simu kod on pen janaya ki ba ka ba kimla on penla kaba kim don bor on ai bor kaba kim tip on hikai kaba kim snow tu on penshai kaba kim tip ban len chino on yalam kaba kim snow si on pentingan kaba kim don haba kim don amarway on pentingan haba kim snow si on pentingan bagata kadai gading saidoro man simakod bagi long ki Kristan kiba janai hallelujah Ten pada kedau men simbo kod udan ke Pentecost kadan. Yaro you try na kabenta ke Pentecost. Bau play upen urlong hang tagasgi.
nang taong tang ka Bible ko ong hagat khot ka babud hagat tu kan lenong ka ba ar gat khot ka ba sao don saga light saga way pat ka jinchia kalong bahaba kal ka be kamdi berngat no de kal ka sangeno kal ka be hagar tep hagat aga jaka ka be kalแต่เซพีพีอาบันสกุทูดับเนจพีมาเรียรุ่งในจีเซ็งพิสเงาคงกะเลรุมันซีมกระดานกับปาร์กับเม็ดดอนกิจิปันยังเครียดดอนกระตากับมันซีมพิสเงากูเบลวดอนฮิมันนี่มันเนี่ยฮิสเงาอย่ากระตากะเลโจเบลกันนี่กะเลคำดีกะยองบันเป็นจดบันเครียบันเป็นยับเฮนรี่กะเลบันไซดูร์บันไอจิงอิมกับมันซีมนางตอนดาวบมันซีมบคูดกระดิ่งกะละวันกับ Bible ก็อ่องละเป็นดับยากีดาวมันซีมโคดละเป็นดับยากีดาวมันซีมโคด they were all filled by the Holy Spirit ละเป็นดับยากีดาวมันซีมโคดอันดาบะละเป็นดับอันดาบะพิละเป็นดับงั้นไอ้พี่กันนุกซาสก็มาอยู่ทูชิบูพี่เช็ดจิงเช็ดเฮาเพรสเชอร์คุกเกอร์กับดอมซีดอมเมตดอชิงพี่พอนเฮาคุกเกอร์พี่สลิวเด็กสโตปเด็กกาสโตปนันตาอันดับพิลาปุหังตูฮัตินกัตตุกันในมินิทแกเองก็ว่าพิยอสเงาเนาคุกเกอร์อุนองอุเลมเนาคุกเกอร์usiaw na usiaw, upa na upa, balay na mar, kading, bat kata ka kala khloit, bat kata ka do ka baton, kala sandur kata ka jing khloit ban penjem ya ka, ban pen mi wadi ki khleng ki baton ha ka, bat kal ka ba mi pat kalong, show ka pa ukukar. Lada bipene ya us kentar kenta kadok mersi kan longkum kadok kha day nam day kading pat kata kalawan hang ni Bible ko ong kal kalabe teliting kalapau men sim khoi la pendap habala pendap di kesenran dau men sim khoi ba kading kadon kal kading baru men sim khoi la pendap ke Bible ke ong ki kampalat banyo pressure kukar Bible kong ki la kren na ki way pat ki talit kam datang ba ki susiaw ni ki pa ndala sandur ya ka donut yo ki ka donut mau kala palat banyakan do mersi la sandur do mersi makot la sandur ka donut la ka donut di shifting la ka donut pangai kala ka donut jo ka jing klot jing swai la ka donut ka jing atatin la ka donut ka jing sko marway kala bam don chu jisu ka donut jong ka ta ka jing ngo bam la ban le ai kala no pat ka jing donut jong ka jing shifting na ki priu kala kim la chu ban set pat ki la kran na ki way pat ki talit hallelujah ki la kran na ki way pat ki talit kat kumba sim ulai poraki ukukar day bo siaw na la day henry ka por jo ka ting bat ka jing krit ka po upa jing siaw pibu yaw kukar hagating unsyu ing ladam don kapor kabadai na po priu pin pentur siya ka kambagan jaman sim lam day kapor ublay unsyu umay bat onom la ban le yay henry ba kapor ublay gadon ka umlut ka donut mau baro bat ka donut do kanwan but on talk hakadonu ju yaw men sim khoi ba ka hukum jo blai on da ugi la yo pediang ite ka pon la krendo men sim khot on lang borok ke la krendo men sim khot on ke la krende ki tali batmai ka ta ka de ka Pentecost ka jing hikai ni kalong la da galer ka padon ka bot nyimpat ma de ka Pentecost
Lada gading kampat don. Ka Pentecost kampat don hangi. Lada nyimpat keren iki weipat kita lead. Kamot kampat don ka Pentecost hangi. Ngidang hap ban fokus ban page ban ngit ba ka Pentecost kan one chapi. Hallelujah. Hallelujah. Kata kadai ka ei ka bagioi lada kani ka patcia hangi. Kamot ngimpat ma di ka Pentecost kadang long nong way nangi. Ka Pentecost kadang datang ka history. Ka Pentecost kadang datang ka jingbut terneng. Ka Pentecost kadang datang ka sermon, la datang ka kubur, kampat day kata ka jingmat ka jing syam ka banadu ka doanod. Dan bun ba ki breu ki alap ki Pentecost. Hendai kimpat mat ya kading ya kal air bat kimpat keren ya way pat kita lead. Day nam day. Day nam day. Hello, day nam day. Praise God. Kaba pelag lang dan bun ibreu ba yalak spang ke cingkala ba mun rey ala di kimpat kala. Katar ba dagi cinge ba kra. Tongin I ya ka ka way pat kalenong ya katangin keren. Kani ka day ka bor yo men sim ba ko. Ngakwa bahagia ni kapor, bapin sengautu, ladagal air na beneng, kampat be api pidang imhi dagal air, jong gani oksigen kabadan. Kacingim jong gani mensim jongi kadon kami gal air na beneng, kami tang ka oksigen. Lagataga day gal air jong mensim bakot. Dan kami kading jo blay po jongi, kami tang kading bangi cus aj na bar. Henry kading kaban change, kaban sandur, ban purify, ban penkod yangi, ya kacingim jongi ban long ki Kristan basisya. Lani hakatur bangila ban snutu ban ong kaksier ban nela. Kagani kading. Para bangay bayit. Lada pisu duwai bla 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 bla. Lada pisu mani malu mala. Lada pisu ngay tang ka history baga yung snotu yung kibreu. Lada gi one siyong try tang kum kita kinong krong. Kibagin siyong try kerkuy nga. Henday ki kon nginam la ban yo alut now blay. Lada gi one siyong try da kajing penrem da kajing snow da kajing bamngay nginam la ban yo. Kaya bagin one so try kum ki kun jo blay ban yo tiang I ka jingger kun no try you don't come yo men sim jo blay you don't come you ka jing pentemai hatu babaro na pipiong ngalamat ya ka Pentecost nengkong ngalamat ya ka Bethlehem Judea ya ka jing kayo Jisu ngalamat ya ka di Calvary ka jing yap no na ka pop ka Bethlehem ka Krenspang ka jing kayo Jisu da ka jing priang yo Jisu ka doanud ka Calvary ka Krenspang ka jing yap no I ka pop ka jing mipat ka Krenspang ka jing panksan na ka pop ka men save ba kod jing pen baptist men save ba kod ka Krenspang ka jing imu play ka masen syarangi bagi longi kono play. Hallelujah. Ka Bethlehem Judea ngidei banyan ka Gethsemane lani ka Calvary ngidei banyan but ka jingtep you don't come banyan but ka Pentecost you don't come banmat but hangtang ngidei ki pilgrim siya ka himaw blay. Hallelujah. Lala pilay jinglay ban siyong aeroplane pinon come ban yo ay ka ticket. Kawaan bihaban check ikibak jopi. Walay bihaban late check a security check. Kabat sao bihaban late check a boarding check. Kabakin check ba pin kill. Kumta pin fly. Ki don ki system. Ki ba pim la ban light lada. Lapi hapadeng. Pinam la ban kill yaga flight. Lada pi biang pila ban kill. Barot na pi mday ban lapi lada kadai bau Jisu unwan ban syah. Baru pin clear ke check jopi ke hak security check lani ya kanunu ke bentala do try un check yopi un shemba pilong eligible kibala ban fly ban ujisu. Hallelujah. Hallelujah. Lada dang toni ai pirai ai po kitari ki battery ki ba ke tay ke rule jong ke airport kam sha pi haban berat no. Lada pim berat pim la ban go through.
Banit sebenarnya kalau kumta. Ke Bible ke YouTube. Kini ke Pentecost. Kini ke Pentecost jong kejing sanjur. Ke Pentecost jong kejing im bertemai. Ke Pentecost jong ke syaktar ke bertemai kejing im jopi. Ngakwa bagakut kejing keren. Bapin maju try. Aduh bapin ong kini ke leer ngampat Jumat. Kani ka ding ngampat Jumat. Kajing duai jong aparong asu duai de kajing sempang. Henry kani kajing duai bang duai telik ngampat Jumat ngalayo no try. Kadonu jong aka kumu mau. Henry la sandur ya kado men sim bakot. Bat komta. Kajing im jong akidang don ki khoru khoram ki bang amla ban job daladi. Henry na du men tagaski ngalalong smooth. Kajing tiplem jong aka khod. Kajing tiplem jong aka kabek. Ngatia sung ayai sung ngasngau komen namar kading utrai. Kalau sandur, kalau purify, namar kalau mat ya ke Pentecost. Hallelujah. I getting tapti show try. Praise the name of the Lord. Praise God. Si totally kitching me na ke Pentecost. Yan ay ya ka la pi to la da pimra kulam kum num nos ngap piang ya ke ni ke chi kai ke YouTube ba pin nom du ini ki si totally kitching me na ke Pentecost. Ki shipotali ki jingmi naga Pentecost. Kapenta ka beningkong. Haga sni Pentecost. Ki sendran. Kila yop diang yo mensi bakut. Bat kila kren na ki way pat ki telit. Ketang de point beningkong. Lada pin kali apostle na du menola krentalit. Lastang kejing krentalit hagas hi Pentecost. Nadu gaski Pentecost. Shuai kata kadai tangga prophecy kabau Isaiah prophesy uya tulpa bahau dia pai langon kren dekat tinong way. Bat kan long kejing jatat yo sibun kidoi tulpa ki kren. Henry ompat yos ngau hang no ha ka jing syakri wat haga poru Jisu kabau don bagi sendran kipat keren telit laisem siteng baru Jisu kimpat ju keren telit haga ski Pentecost ka jing sedang juga jing keren telit way briu de ban mat ke Pentecost kabalong ka jing keren ki telit batumai dan di pedap mesti bekot lada umpat keren telit umpat mat ke Pentecost. Hallelujah. Hidai bandon ke record haka jingim jopi ya ke Pentecost meno pi op diang yang mensim bakot meno pi kalabamut pi op diang meno pi penbaptis pi tip bat meno bat pi op diang yang jingkren telit batumai hidai bantip bat kata tarik ke Pentecost jopi kalau bandai naik lang kalau bandai naik liur tanpa itai tarik itai por ke Pentecost jopi. Hallelujah kesai. Hallelujah. La dapat don kita kirimak kemud dan hapan mat yang kita ke Pentecost. Okay. Kata dia kepor jong umensim haki senra. Kabar kecimi dia ke Pentecost. Hakas ni Pentecost kila yop diang ya kepor ban ya lap ya ke gospel uji Yesus Kristus. Kata dia ke Pentecost. Baru si kata, kidai ki periuk bakau put. Petrus wala kemat ke kentai, haga baranda, pelau jong upilat. Umnud ban yatu bau dew nong bud ujisu. Kila kendriano, kim nud ban challenge, ya ke jing syasitom ke jing kem yo jisu. Om don weru ban saki banong itu yo ni em. Shifting. Henry ke ski Pentecost, kila yok diang yo kapor. Ya kabakin ya lap ya ke gospel. Lada ki breu ki bampat yop diang de kepor ban ya lap ki bampat seluruh ban ya lap ya ke gospel. Kamut ka Pentecost kampat experience. U Petrus haga tai ke step, haga tai ke ski, haga tai ke por. Masih yop diang yo mensim bakod. Ula mi na ke kamera, ula yang habar ke kamera hati pelau. Ula ya lap sang Jisu bela yak bau bela mipat. Hallelujah. Kata gade ke Pentecost. Cai bibu ya ke Pentecost jopi. Sedang ya ke cijalap. Kata gade cingmi na ke Pentecost.
Kaji alap ya ke gospel. Kabalang kadai ban mat ya ke Pentecost. Baru ki bangai ki day ban long kinong yalap. Every believer is a preacher. Ka Pentecost ka penlong ba way bangai uday ban long nong yalap. Every believer ong lang baro way bangai uday nong yalap. Dan bikali nga hey apostle nang no pi shem ya kata. Ujisu ong hanga. Wong hagaktin jongo. Ngapuli ya ka. Wong pin up ha Jerusalem adalah wanu mensimba koi. Te video diang ya kebor. Bat pin long kisaki jonga. Saki kabamut. Kinong ya lap jonga. Kinong ya tuch pang jonga. Kinong plaj pang jonga. Hang no ha Jerusalem Judea Samaria tangga dalakut syadu kabakut kepertai baga tangan ke Pentecost. Hallelujah. Wai bangai belama di ke Pentecost dei banong nong yalap kam dei tangga pulpit hang no baudon ka udai banong nong yalap. Hallelujah. Ong biang wai bangai udai nong yalap. Tin nong way gong every believer is a preacher. Manu berpelong preacher yopi day ka jing pendap umen si makod. Bau Jisu ong dalam priang yang kebor pinlong ginong pla. Wanom set yalade, wanom lerany, wanom shu ngap halade. Umen si makod ay unialap na ying pialap na kafon halanti sengking pidai mapi kita kiblamat ya ke Pentecost. Ki prayo ng madi ko Pentecost. Kim laban set yi kajing bahau play. Kim laban set yaga gospel babaha. Kim laban syong haju. Kim laban syong suk hagata kajaka kabasuk kabasain. Kim la yaga ban le wan yi ki weipat ki kamru. Henry ki haban jid yaga kam kabami na ka Pentecost katay na kajing yalap yaw Jesus Christ. Hallelujah. Katay na ka Pentecost. Glory to God. Basaw. Kajimi na ka Pentecost ka basaw. Praise the Lord. Hallelujah. Kabasaw. Kalong. Kabasaw. Okay, di poin basaw? Okay. Kabasaw. Ka Pentecost. Kadai kajing penka. Ya ka commission. Ka Pentecost kadai ka jingpan ka ya ka commission. Commission kamot kumno, kamot ban chim ya ka gospel, ban ya lap sya ki bampat yos ngau ya ka gospel. Kata kadai commission ka jingpa. Ha kata ka ski Pentecost. Marsin duwaya ying, hatay ka step, hatay ka ski, hatay ka pour. Marsin dap do bensim kala tuai gitalit kala mi shabar baru pai pa sngap hani ka kamra bahaning bat ka temple Herod kilong marjan pikir mau nem yang tu bawang mene honem hot kom ta kini beli opdiang hani po operum haying armala kamra bahjrom kala mi shabar badala mi shabar ki krena gitalit. Baru beriu bayak nang taban lay sa temple. Uyos ngau neu beriu kren yung ktin jonga. Lay ong si way, hey, wan nang ni. Kini ki beriu. Hatom day ki babi kini day balamwir. Way barong. Balay pat ki kren yung ktin jongi. So way one. Kadaw kalong. Bahagas ki Pentecost. Paro ki chay penriu na saudong jo ke Jerusalem. Ki wan ban celebrate ya ka Pentecost. Haga temple jong o Herod. Baru kita penriu kedai ke ski Pentecost. Baru kita tinjau telit. Kiwan nanti. Tikini pat hai dengan pon ki kerana kita telit. Baru wave sung tu lagi ketin, wave sung tu lagi ketin. Kontak kala ye lumlang kala kot gitu beran temple ru ki kot. But om tu na. Ya kalai hajar kiladon. But baru kita gilai hajar kis ngau tu ide ke ketin hala ke jong.
But ki don kat san tali ki jat kentin hagada kapor. But parok te ki jat kentin kat san jat kentin kila pedang da ka boong ko para kum nungin le. Baru Petrus wang kalabamot penbaptis yot dia men sibukot ki ong i kloi. Ngin penbaptis kom tala penbaptis iki. But hagatai ke step hagatai ke ski hagatai ke Pentecost ka jing train mission kalaka. Hallelujah. Kis ngau tu pang mission. Hallelujah. Kajing penkai kajing train mission. Way po way ulama di ka Pentecost. Udon kadon udam taga mission. Kabamut om day tang lagi jai. Om tang lagi balang. Om tang lagi jai penriu. Henry nam tagi jai penriu joko pertai. Ban penpoy ya ka gospel. Bagatang ni ka por jong ka Pentecost. Hallelujah. Baru kibangai kita ban graduate na ka Pentecost. Kita ban pass go through leng ba ka Pentecost. Hallelujah. Ông biang hallelujah. Ông biang yaro yo try. But kom ta kila let ban kali. Hey para kum nongin le. Petrus ulay tu yaki. But don ki bala yo snow hanta ki badai na room. Leng ba jong ki kila seng balang sya room. Don bi yo snow nang tay siya po Mesopotamia. Don ki biyo snow shi ki jakai baper modur kat san teli ki jat kentin katang ne ki train mission. Hallelujah. Kabalang ka ban ma dia ka Pentecost lem kum tai ki khmat chong ki kinompli nam ta ka mission. Kabasan ka jingmi naka ngapan ma panganom la ban batay na mar ka por ngan shu tu tang ka point. Nada don lahat on batay kini ki points hay guru komba benia. Ka point ka basan. Hagata ka step hagata ka ski hagata ka Pentecost. Yaki bangit. La penbaptis yaki. Haka daka bapenam. Kajing stang kajing penbaptis haga daga pengam kadai haga ski Pentecost. Ndai kadon kajing penbaptis Moses kabagi kon Israel ki ya leng ba ka duriau besau bau o uka ki ya hang tu ki ong kajing penbaptis Moses ki don kajing penbaptis Yohanes haga por bagi kalabamut ki kwa kalamut ubu Yohanes penbaptis. Hang nipat kadai kajing penbaptis uji su Christ. Kabamut uji su ai bod wan penbaptis kumne. Kumno kabut kalabamut shwa hagading pna. Nang ta yapno agapop. Nang ta penbaptis aga da ka pengam. Nang ta mipat ubriu batamai. Kata kadai kajing hikai bagajing penbaptis uji su Christ. Hallelujah. Lightly kijing penbaptis. Nang taom tanggata. Kadon sa kijing penbaptis. Jomen si bakod. Kadon sa kijing penbaptis. Hakijing syasitong mo Jesus Christ. Kidon kiktin. Jong kijing penbaptis. Katkum kijing temu. Jong kata kijing batay. Tangba kijing penbaptis. Kamut baptizo. Kamut immerse. Kamut pengam. Kamut dip. Kamut pengam. Om day syupta. Om day syusenrek. Om day syuta. Henry pengam. Penbaptis kadai pengam. Bat kajing stang juga jing penbaptis pengam kadai nanta. Hoju Jisu lalek daw Yohanes ng penbaptis wa Jordan. Henry kisenran. Om syom patle. Yano kisenran polai snem syiteng. Kempat penbaptis. Yano em. Penban, hatin bagilaman ikaw Pentecost, mentagyong in kong uingin ki penbaptis su Jisu. Komta la pengam yaki. Wewe wala mat ikaw Pentecost onom buteng ban mat ikaw penbaptis na pengam. Tuginong hallelujah. Bandon kam bandon di shifting. Glory to God. Kata lagi pesan.
Kabenriu. Kajing mina ka Pentecost. Kasdang kajing penyesok balang. Haga kam tiga apostol ke baar kini de jikai sepule. Kasdang kuno ban penyesok balang, kasdang haga ski Pentecost. Bagi kita kibla penbaptis, la penyesok ya ki syaka balang. Nak no kasdang naga ski Pentecost. Sengap kajing ka. Bag Bible gong la penyesok ya ki syaka balang. Syaka balang mulai beim la thok kerteng joki ke kitab jong ke jingem. Bat ki la ya soru ha ka balang jong ki apostol, ha ka jingai jong ki apostol, bat ki la ya so ha ka ta balang jong ki apostol. Lada fisko tu ong jam amen. Kam dei ke jing la briu ke ni. Dei ban syong o, syulai kelab mut penbaptis ya chuto ya chini, syu penbaptis lem kum ni, penbaptis lem kum ni. Kam don ha ke Bible, kam mut dalam penbaptis penyusuk syaka balang. Ong ke Bible, kam mut dalam penka topsa, wat nom penka ya ki kon bakin nang sniu arsya. Ndai ban syule kluma don ki briu ki ba syuang o nga penbaptis kat balap kat besyem ha ka ke jing lai pelat situ ha ka ba khatu ki yap sakama ha ba jenjar ha ba don jing ha ba don kam ji kai don bi kai tu nong penbaptis syenu utau bale syenu bat kim don bat kum tai ki sakama ki phaidin kim la ban yeng Henry ka Pentecost ka hikai badai ban penbaptis but penyesok balang. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Kadai ka ang briu. Kadai ka ang bagi apostol kiyeng. Om tanggatan besan benriu. Nangta segawai pat kalong. Kabakan no? Kapoin? Poin bakan no menta? Benriu. Kapoin ka benriu kalong. Bahagia taga sngi Pentecost. Haga step haga ski kadai ka jing stang jong kaya jong kabalang ujisu gospel Matius wong ngantei ya kani kabalang alor mau siang Henry ya ka ski Pentecost ya ka ta ka mau letei kala yeng haga ski Pentecost but kita ki balang ki stang na ki lai hajar ki balangai bat ki spaat pongod ki balay mat yo men si bakod. Barkata ka day kapalang. Jesus Christ yung mau siyang day Jesus Christ. Henry ka ita kapalang kamot kita kilay hajar. Ba kita ki paar pumot kiba ngay how Jesus bat kibale komta kalayeng kapalang na do dagasngi. Hallelujah. Kata ka day ka yung stang yung kapalang ng tay dagasi Pentecost. Kabamod kumno hagarukong kabasyay onda balamati ka Pentecost pilih ban 1 year sayang kumne bandon ka palang bandon ka tagajing syukri bandon ka jing troy bandon ka ta ka jing kikli haga palang haga jing syukri nakamenta ka jing id bat kambab ha kibadai ban le bat ya ka tagajing lumlang chong kita ka blasuspa lakot ka balang lakot ka medukris lakot ka lengkau troy lakot ka temple uje ublay lakot ru ya kita kiriu kut lakot ru kinong lai kure mu Jisu lakot ru ya ki kum kita kamet ke jong kres teginong hallelujah haga balang pi hal Bible bin pulay sibun ki kerteng rei katay rei kecimot nanta ka banyaw haga ski Pentecost kadai kita ke step kadai kita ke sngi kadai kita ke Pentecost kita ke sngi kabala pendep no ya ke jia tulpa jong Joel alenong Joel kat kot arpo praterter kabongan teno buk yo mensim bako kabala krenda ke Psalmist Norway Psalm ukren kabala krenda ki daka hukum mangtai haga Pentateuch kabala krenda ki prophet Joblay syapanga daka ski banteno buk yo mensim bakod banteno buk yo mensim bakod banteno buk yo mensim bakod lor ka do baro la pendep haga ski Pentecost ya kani ka jingya tulpa
Way boy wa mat ke Pentecost kadai ke jing pendep ublay ke jing jopi. Lada pimpat mat ke bamut 4 pendep. Ai bahkan pendep api. Hallelujah. Lada ki priu gyong ai balai pi don kam dia mesti bukot. Ngadon kam no mahar ngampat pendep ya ke Pentecost sanga. Ya kani ke becia ke Pentecost ngampat mat. Ngadai ban mat. Ngadai ban syam. Okay, ke point besan ben riu ben nyau ke point ke bapra. Kabapra, kacing mi na ka Pentecost kadai, hagada ka step, hagada ka ski, hagada ka Pentecost, kalong, baka jing syakri jo ki apostol, kalas dang na du ka por. Ki apostol ka bamud, ki tu ki katway ngud ki apostol u Jesus Christ. Haga Bible, kadon ki apostol u Jesus Christ. Kita lakot tang ki khat armut. Ya way ulapai dino andai la pendap ya udaw Matias. Kita ki apostol Jesus Christ. Ki baya ka kerteng jo ki on to hang te ha ka khet kerdop pa beneng. Tari apostol. Henry hadin jong ki mi biang ki apostol. But kita ki apostol la khot ya ki apostol jong ka jing IA. Kamut la IA ya ki dagat ka jing I play ba ki la ban tray kam ya ka kam jong ki apostol. Henry ngangam dei wa apostol jong u Jesus Christ hagatup jong ka te khat arngot ngam dei. Ngadei u tau bala IA do play ban IA ya ka office ka jing la bat ka jing ai jong ubangan tray na mar ka jing ai bat ya kata la airu aki babon hatin jong kata ka Pentecost mi jong apostol Paul apostol jong ka jing ai mi jong mi jong Agabus nang ta mi jong Barnabas nang ta kimi ki apostol kentai kimi ki apostol shinrang kim hadin kata ka Bible ka don nang ka stis nong Rome kan riu lenong lat ya tu angto ya kita ki kerteng jong ta ki apostol bat sipun ba ki apostol kimi hadu menta kita ki dei ki apostol jong ka jingai dan Ibrahim berkali kumno dan apostol habalayap lut mensua kitu tigilalet ngim la ban long kumaki ngim don ban ujisu ngim yo ji hikai no jisu lai snam shiteng ngim long ki bau jisu jit mar khmat ban ngi kamdai kitu kiton ki bakerpang ki bau jisu la jit la khot ki apostol jisu Christ Henry hadin kata la khot ki apostol jong ka jing ia kabala penlai ki banong ki apostol ki nong itulupa ki evangelist ki pastor ki nong hikai ki deacon ki deaconess ki elder ki overseer ki bishop but ki way ki jingla kadai da ka jingai jong ublay hallelujah om dei da ka jingle da ka jingai la ai kata nam ta ka palang ban penpa praise God. Tungin ong hallelujah. Ngay pisay halor kani. Dan ki breu ki bom skong tu ya kani ki criticize. To ki skong tu lengba kani ki hikai. Nanta ka skong tanat kalong. Laisnam shiteng ki apostol ki dan baru Jisu ka ministry ji kampat dan yai. Ki bala watang man be ksud ru. Layalami ki bapang ksud. Hadu ba ki be kamla. Kita awak pawang leco Jisu ngalai lamik sendran jo mei tambah kimla ban leyei wei ksujru umpat pet laya lamik ki bapang kagentai nong pang uga bapang bisnam kilawan henrei badai bad apostol kampat kia patia hadu ban yekendu yang Jisu henrei hadin juga Pentecost kila penyeng yau bertekok sau posnam. Lakat ko sau posnam ulong nongkrong Petrus bau Yohanes su penyeng ye ki hakerteng Jisu kata gade ke Pentecost. U Petrus ulayat ki bapang lawan bu iki harul lenti tanda keserniu Petrus kila yeng kila yat ki bapang kata gade ke por jo ke Pentecost. Hallelujah. Hallelujah.
play la ban le anta jo piru kom jo Jisu la le no but ki ba wan ra I ki ba pang shitom kim ong su hang no Jisu dan Henry ki ong hang no ki apostle ki dan Namaru Jisu la ai bor ki but kom ta ki la le ye ka kam ka ba Jisu la ai bor da ka bor jong ka Pentecost habang ka bor Pentecost ka modayu ka bor jong sim ba ko Hallelujah. Ka Pentecost barabor ka rifar ka krench pang ka bor sim ba ko Lada pipat mat ka bor sim ba ko ka pipat mat ka Pentecost ta ka dei ka benta Hallelujah. Be clear? Be shy ka we ki tila bi sko to ye gani Hallelujah. Okay. Praise God. Nga kren ya pi ki ru ko yu blai ki ban hi kai lam shi ki wei pat ki ban long ki nong yalam jo ki wei pat ki nong yalam la ni ki nong yalam jo ki babon ngam shokai ke sun ngam shokai ya galer nga kren na pi ki mau ba im jo blai ki balong ya pi la tai ka ying u try ban long ka ying ba kan jam and sim ban long ka ta ka nong rim jo ki apostle ba ki nong tulpa ban long ka ta ka di shikri ka bala ban pen kaladur ban ya lam ni ki priu show kres ban long ka pura mu play kan don hakata ka ying bat hakita ki banget Tunginong hallelujah. Praise God. Lada don de jopi ki mempat stang ke ministry jopi mat agak por. Mesti bakoi don mat ke ministry jopi kan kalah. Let's say bila ju duai kum neum tai la ju let ministry shene tai pi ang nut pi kwa ye kene ke tai Henry don kam ke bor ke ma pi direct de shu pi pe tang ba ki wei kile Henry ma pi bin kner kom ta ki yo I ke kam bao try ki ben kia ma pi bin ya lap ki preu ken kala ken soto Hallelujah pin nom rit gen shu akasar ngiu jong no Henry hakapor men sem ba ko Haba don bau reason ngiu kumut kum no. Rubut no. Kamu la don beri wupang. Pirong amo ngan sekot apostle. Amo ngan sekot yai Bible teacher. Amo ngan sekot evangelist. Pinom ong sukum ta. Don gi wupang sitom pirong wan hang ni ngan duai. Bat kum ta kin yo kia. Om don sergiu shu ma pi de gabor mut simba khod. Pin juba bi gi don kam jo ki wei. Hallelujah. Hallelujah. Play kwa ban ai ya pi hoi du play ai ki jing ai bakarpang ye ki nong ya lam ha kan level la ki jong kan level ban ki nyo ko de ki ni porom ye ki ni submit aki ni I ye ki ni kar shan ki Henry ha ka kam jo ki jing shikri u play la ban penon kam ru ye ki bangai Hallelujah. Praise God. La Sunday one right testimony ba pila duai priu ya no na mar ni Pentecost ka don menta Balada pipan man in duai ni gapor. Hallelujah. Praise God. So simple but play yes no lada ngam dot ngan haban le. Ngam haban ban manipulate yo play. Nanta ka point ka bas kendai. Ka ba kendai ka jingmi na ka Pentecost. Hagata ka step hagata ka ski hagata ka Pentecost. Ka jing shakri jong ki apostle lapen scam Hakabaranda Jo Solomon. Hakabaranda Jo Solomon. Kamu ndesyu bagiong apen baptis mat kin le chetu. Nangta layo jiben kiamat kin le chetu Ka point ka bakandai ki senran menta gede ki senran Jisu ki stang no sia ka balang. Ka bapau. Ka balang bapau menta kalong. Bahaga barandau Solomon ha Jerusalem kila lum ye ki priu baro ki bala wan na jan na jingai but komta kila lem no kila hikai ka doctrine haki ki ong ka doctrine jo ka apostle nang ta kila hikai bantuai ki nang ta kila hikai ya ka ban kediak pu nang ta kila don ru ka ji selok para bangai kai ki ji selok ji apostle Hadu bom don ja ki aja bom don ying ki ai ying ban shong ban sa ki do ki delegates ki ba wan ha ka ski Pentecost kim kwa shu ban mi na ka tu na Jerusalem kim pat kwa shu ban le che ying ki sa ang tu de ki banai de ki snap don ki
basak bun snemru. Ki kwa ye ketai jikai. Kumta ki bangai hapo Jerusalem gelem nu. Ki wan ra ye ja ke pisah ke tengka. Ki dino ye kebri ki dino ye jingdon jingem. Ki wan ra ki apostel ki ong kene ban sai kene ki bangai ban sai kini. Kata ke de jing it para bagai. Kata de ke balang jo ki apostel ki ya bam ki ya dilang ki ya payu e buduna e bashiteng hang no badon kam ke chi rap hang no badon kam ban no ki la wan ki bangai ki wan ra la jong jong i ching no i ching ai na la ke yi ke sem ki la wan ra hadu bagi apostol yong hei ngim la shu ban pe mar ke kam gal krau ke jing ai ke bam ke di ban penyai pe ngin jit no san riu ngut san nyongut kita kitikon bakin pe ini ki priu namar kala long ke kam ke krau kom ta ki la pe bat ki apostol ki la len ban yala apostol ki la len ban yala bat ke gospel ke la roy bat ke kamru ke la yat kata kedai ke balang jogi apostle kata kedai ke balang New Testament Restoration Church. Hallelujah. Ngim shom yalap ya pi ino ngim shom la penbaptis ya pi ino bat ngi haban sumar ngi hikai pi ki doctrine joga ketinu blai ke jintu wai ke jing slok ke dia kepu ke jing sait ke jat nang ta ke jing syakri nang ta ke jintu wai nang ta ngi jing slok nang ta ngi lem nu ngi hikai ya pi ke ketinu blai ki workshop ki seminar nang ta ki crusade bat yalap ki convention ki conference nang ta ngi le kum nu ngi hikai ya pi ngi slok ki pen pe ki way nang ta ki bangai ki wan ra ke jindon kam ngi long ke jing seng ban long ki wan ra ke convention le sem snem kan solong ne shilong ngi wan ra le jogi ching ai ban sai ki para bangai na India sapar India na Meghalaya ngi wan kata ke de ke palang jong ki apostol kum bapat perjong menit shu pen wit ye ke ji yofia balai pim kerhu kum sing balai pim kerhu kum sing kam kerhu kam jam Jisu day u Lion of Judah kyong u day we ke por kun lang berat berjajai ha ke we ru kom u day ban long ru u sing jo ke Judah menta pi ban long sing jo ke Judah kerhu biang saja sen kam jam shu Hallelujah. Nombor ubriu bat kaji sewa kadang dunal percentage. Dan haban penhek balum. Hallelujah. Ni haban sengau ya kani kaji shisha. Kam dei banongo kani ke balang intersi. Balai lem ni wan rai kani oh le shai kan don ke DBS ngin haban train nang ta balai pun ni program ai kum ni balai le kum ni ai kin le hidal de kin le kum ta le kum ni ka Bible kam syate yang iban le kum ta ka ong aba ki breu ki wan to sumaria ki to khot ying basaya ki to le to it ye ki to buram ye ki ya ki bahalor ye ki tagi nong sensyar nang ta to no to ai baru pol wong ai to ba ai sibon ni ot sibon wong biang ai na du ka donut wat ai de ke kap nap kata ke ke balang ke ba ai ke ba shim ngiru ngiyo kiru ai kata ke ke ji training kat bat kata ke ke ji sedang la da don manu ba ong bom don kam balang la da don manu ba ong hey don kam balang don kam ji seng don kam ye kata ke mot kim ngai ya ke kam juga apostle arleno ngomong ye ki bahanes new ngasi ong ba kim ngai ye ke apostle kam apostle arleno la da kinget ke haban practice ye gani. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Nang ta ka ba shipao bat ka ba khaddo. Ka chimi na ka skip Pentecost ya ka book of Acts ya ka kam ju ki apostle la tho ye ki na du lenong ba ning kong hadu ka lenong ba arpo pra. Ka kam juga apostle ke yo per na ki we pat ki shiti ki we ki shiti ki ya de ko we ke system we ke rukom ka gospel ki ya southly gospel ki ya kum tu nanta ki shiti na du roman na du stich nong rom ka ya kum tu hadu ke shiti juda
nang ta ke kitab jing ben pau ke krenia ke ta ke pertai ban sawan ke beneng bat ye ke jing chia ban sawan Henry ka kam ji apostle ka ye thu spang ka kam jong men sim bakut ka jing trei jong men sim bakut ki kamba ki dakala ka jing trei ka jing seng balang ka jing penyeng balang nang tau play do rengkat nang ta yo ibo play don ha ka pertai hallelujah ka kam ji apostle kam dei ka history don't way pastor how you can do one ka kam apostol dei dang history sia thu ke ka chia Henry ka kam ji apostle ka dei ka kam jong men sim bakut la ne act of the Holy Spirit kam dei ki history ka dei ka kam jong men sim bakut ya ka kam men sim bakut ngim la ban ong tang kum ka history Namaru de play men nin men tas tu bom chi kut dang tray la da ka kam play mut dang tray ha du bom chi kut bat ka kam jong men sim bakut ka dang tray ha du hangi men ta kam dei dang ka kam jong David ka la kam jong Solomon ka bagi talk ka history ki chronicle la ki tab yu sim ka tu ka ya dang history don shu men tau David Henry ka kam jong men sim bakut ka long men nin men ta ba shu bom chi kut kom ta yakani ka book of Acts yakani kam apostle kadai ka kam jong men sim bakut ka badang tray ha du men ta tungin ong hallelujah kan ho ko musing ka juda ong hallelujah ong amen praise the name of the Lord pidang don hakane ka kitab jong ka kam di apostle uplay un ker khu yakane ka jihikai nga kren shapang ka kam ju ki apostle sorry shapang ka Pentecost nga kren shapang ka air ba na beneng nga kren shapang ka ding ka ba kom ke teli ding ha we we ka lawan nga kren shapang ka jing tap men sim ba ka jing kren ni we pa ke teli nang tang yo I ya ki shipau teli ki jing mi na kasgi Pentecost bagata ka dei ka jing tray ka ba play o kwa yang iban tray ka beneng kong ka jing mi ka dei ka jing mi ka beneng kong ka jing mi ka beneng kong na ka ni ka jing tray men sim ko ka dei ka jing yop diang ye ka bor men sim ko ba ka jing kren thale ka ba ar ka dei ka yop diang ka bor ban ya lap ye ka gospel ka ba lai ka dei ka jing stang jong ka commission jo ka balang ka ba sao ka dei ka jing stang jo jing pen baptist tak ba pen ngam ka ba sang ka dei ka jing stang jo ka jing pen yeso balang ka ban riu ka dei ka jing stang jong ka ya jo ka balang ka ban nyau ka dei ka jing pen dep ka jing thul pa jo joel ka ba pra ka dei ka jing stang jong ka jing shakri jong ki apostle ka ba kendai ka dei ka jing stang jo ka jing lum lang di apostle ye ki bala kala ba mot la so balang ba ka tai dei ka balang ka ba kumbang ilong mentang ni ka ba shipau ka dei ka jing mi no jong ka kam ki apostle ha ka kam apostle nadu nong ban kong du arbo pra ka mi na ka Pentecost play don ka history ban tho ye pi la da pi ma di ka Pentecost ba pi nong na du menta ka history jo pi kan kala haga kitab chong ka chingim jo pi haga por ba pin yeng one day pin yo I ki history bagani ka skip Pentecost ka pen kalai ki jing tray jo pi pin stang ke ge ba tumai nang ni kat kum ga ktin jo blay ka ku haga ni ka por praise God yin ya tuai haga ni ka kalimat bagi tu ba kwa ban wan shikmat pila ban wan yin tuai bat nga karpat ka palang bagi dia yeng lang paro we long serious kmat ublay kata kadi kapa we ma di kani ni don kam ba kini spotly kin mi na kini shukri jongi kani kini tray jo play kan mi nang ni don ring jo pi na bila mat ka Pentecost pin stang ban seng balang sino nu ki jaka ban planting church ya ka ban pen yengi ka palang kum je si Pentecost nang ta om ta kata kan don ka history jo pi kan kala nadu kani ke ski kan don ki ki ba tmai ka ba play un le ka jing shukri ka kam bat kum ta ka jing pen im don ring jo pi bampat pen baptis rai no menta ba pin shim ni ke pen baptis dan ring jo pi bampat pen yeso balang yeso no ka balang dan ring jo pi ki ba empat yu yo i ki kai wan no shu ki kai wan nam le kai wan lum lang i ki breu bat kom ta ki ta ki shi potali ki jing mi ki long ru ha pi hagani gapor blessed be the name of the Lord hallelujah praise God praise God praise God
Oh, Jesus ba it, Jesus ba kodor. Ablay jonga, ablay jonga, ablay jonga. Men sim ba ko jo blay. Kay ka ba me kwa ban le agani ka por. Men sim ba ko jo blay to le I ka mon jo me. Men sim ba ko jo blay. Pen long ini ki breu kin ma I ka Pentecost ha ka jingim jo ki. Men sim ba ko yalam ye ke ka ba hatam. Ki bam pat kala ba mo try kin kala. Ki bam pat mat kin mat. Ki bam pat rai kin rai. Blay le ke ba tumai. Ai ka ministry jo ki kan stang ke ba tumai nang ni ko try. Ai ba ka history ki jingim jo ki kan kala ko try. Kan don ke ba tumai nang ni. Kan don de new chapter ha ka jingim jo ki ko try. Blay jo nga men le ka ba crow. Blessed be the name of the Lord. Oh Rama Shandaraba Sete Yondoro Sotoro Baba Yandaraba. Oh Jesus, Jesus, Jesus. Ngai ngo ya metrai. Ngai ngo ya metrai. Ngai ngo ya metrai. Ngai roa ika kertenga jome. Ngai ka buram shame ko try. Melong blay, melong blay, melong blay. Melong Jesus, melong nong penim. Pli la ka donut para lokbein. Para bangait bait pli ka donut. Ye shem se yo try ni ka por. Ye shem se yo air na baneng ni ka por. Ye shem se ka ding ka jo play ni ka por. Dap se do men sim kren se go pa gitli ba tumai. Leke ke ba tumai. Ngalangia ke ka barim, ngalangia ke ka barim. Ngim kwa ban long ka chu, ngim kwa ban long ka chu. Ma ni ke ba tumai no try. Ma ni ke ba tumai no try. Ka Pentecost ka Penteli ka Temple Solomon. Jong Herod. Paro kila mino ba kila wan. But kani ka Pentecost, kani ka Pentecost. Oh Rabba Shandara Baba. Breukin one chikati shakri jopi. Habakaboru blake and one. Blessed be the name of the Lord. Oh Rabba Shandara Basete. Yitoki Bakwaba Niochi Duanigapore. Halaga Jong Jinon come one shakmat Haganigapore. Hagaju snow jonga. Kalaban day baro hikabalanga don kamban one. And ringumpen bor. Nakwa ikam one balai luit bapinjin. Wave away. Labande nong tray. Labande kibangay. Labande no. Let it be kwasha no try. Nganjida long but number one bangan on trying and don't come shoot ya may. One naganega jaka yeng haganega jaka saudong. One show try mad yake but to my no try. Kaching one jopi yang nega kadowi kaching head. Kajopi pijam de kaching head. Blessed be the name of the Lord. What sakum chu? What sakum chu? What sakum chu? What sakum chu? Pikwage but to my one. Pilabande bla kalaba mut pilabande bla ngai bla yalap shikiway. Pilabande keke kamot setia bapinam one Henry pilaban one ni ka por banong ngadon kam ko min simba ko ye ka Pentecost ka jigem jonga ngadon kam ji trail min simba ko. Praise God. Jam no min ta shakmat one nom pen slam nganom ruai nganom pen slam kwa one kabalang kadai ban snow tu ye kane bat bakadai ban kongu ye kai kabau min sim bleu don. Let up him one show try. Shano bat pin late. Let up him one ika present to blay. Na e bat pin one. Kabor kaksia grupa pinam la ban yo. Let up him one ika jing pentamai no try. Na e ban pentamai ya pi kapurtay. Tangga jing penrem tangga failure. Tangga condemnation. Tangga babun. You don't come no try. One show try. One show try. Hallelujah. Hatu tangkat ni ki bakwa yo try. Hatu tangkat ni bakwa yo try. Pila biang lut baro kitu basyong sedin. Pila snow biang pim don ye. Kaba pikwa ban yate bau try ni kapor. Pim snow don ye. Pim snow don ye ban penrit yo try ban wat. Ye kata ban wan de jinget ye ni kapor. Hatu tangkat ni shua bangan kang shua bangan tuai no ni kapor. Lada don na ding jopi ngaong lada don na mabya banjin. Labi kwa ban sange ang tusuki sange kabasa ka ding jopi. Labi kwa ban one to one ngan ai kalan. Babin one shushu shenishikamat. Hallelujah. Praise God. Praise God. Praise God. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Yundre basata kalara bashandere bosoto. Rasata kalara mama yandere bosoto. Duai namar piparo kide gibangai. Duai show try. Kal air kan one direct na beneng. Kanum day no briu. Kal air kan one direct. Kading kan one direct na beneng. Kan one no man simba code. Pin kerning way pagi terlead. Kan one kabor play direct. Praise God.
Sekat nu slempin pen ela ka do anut para bangai baid. Hatu kam day mo kaya jong pi menta. Hatu kam day ni ka kanta jong pi wa pin wan shakmat. Hatu kam day ni ka kanta ba pin change no ya ka jingim. Hatu kam day ni ka kanta ba pin no ka do anut. Hatu kam day ni ka kanta ba ka do anut mau kan Hatu kam day ni ka por ba pin stang pat ni ka di shakri ka stang pat ni ka jingim batmai. Hatu kam day ni ka por ba pin rai ka ka batmai no man simu blay. Lada pi ong day menta wan shakmat kloy. Nga do na ka do anut ka jing sanut. Badon bun nap ding jong pi ba pi yale ban kan tai ban yale persha yo men sim jo blay one kloy shu yang joy mare shakmat by pin mat you gave it to my boy Jopi. Praise God. What up you got no ban kta. What up I got to play kan one try ang show try on try kam pat biang yang atangkat ni. Ngadon kam you gave it to my you must see bakod. Rosata kala raba ba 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 ba. Oh riba kala raba ba shanda raba sata. Rosoto robo lo ro yondo roba kala raba ba ba. Oh yanda raba sate kele re bobo shondo roba. Oh resata Kalara baba yanda rabasato roso to Yoruba kalara baba baba. Do I jump should try? Do I jump should try? Do I jump should try? Kumba pipane ye. Kumgi konlong ki bakwa buin. Kumgi konlong bakwa dud. Kaang adu ba pinayo no try. Praise God. Rabasate rebasata rababa. Resete kele rebo soto roba baba. Yes, Lord, hallelujah, hallelujah. Padang yo mensi bakul jo blay. Padang ayaka board yo mensi bakul. Padang yo Pentecost but to my hapong jim jo pi. Urasa takala ba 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 ba. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Rabasata kala rababa, rabasata kala rababa, yanda rabasata, resete yondoroba sata kala rababa, yanda rababa. Bring a boy to try, bring a boy to try, bring a boy to try, bring your man save a code, bring your Pentecost but to mine at him jopi. Rasata kala rababa, yanda rababa. Basate rosoto resete rababa oh rimakala rababa shandaraba yoraba kala rababa shandaraba sate rosoto.
Blame good cool nagam jo pi nigapor. Unai ke shakri batumai. Unai ke yo ipau batumai. Unai kapor jong men sim bakod. Ka Pentecost batumai ka bamut. Ka ji pentap batumai men sim bakod. Ka mot ke ji tray batumai men sim bakod api. Pin ben yengi ka balang. Pin lom ye ki breu. Pin ya lap ye ka gospel u Jesu. Pin kren ki way ba ke tale batumai. Ge batumai ge ba crowd kin chia nang ne shakamat. Oh ka history jo pi kan kala. Ka history sapang jo pi kan kala. Da ka bor men sim bakod. Rusata kalaraba shandaraba sete. Blessed be the name of the Lord. Men sim jo blay kren po jonga. Badon ki briu ki ba pensku si yo men sim jo blay. Hagani kapor. Blay lekta o blay lekren. Ula pen kandu. Henry pi pensku si yo men sim jo blay. But kani kani ka way ni ka jing rengkang ye ka hukum jo try. Pilada pinjin dalawan, pinjin dalaman ikegay batumay. Henry na marwa pipan susi yung mansi makod. Pihabi ban kit kandung ya ka wa piket. Pihabi ban ra ikay wa pijura. Pihabi ban pong itu ki juti ki wa piju pong. Pilabanong hang ni no ngadon, hang ni basyong ala ban duay, haying ala ban duay. Henry la daw drive la krenya pi ban wan la da pim kongo. Kataga di ki pan susi yung mansi makod. Para bangay bain, kani ka jing im jong ka jing kongo. Bible kong tao ba kongo kamhaban ni ka jing kanya. Ka jing kongo ka kamhaban ni ka jing kanya. Ka jing kongo ka kamhaban ni ka ba pirai. Ka jing kongo ka kamhaban ni ka ba pijin. Ka jing kongo ka kamhaban ni ka ba pipilia ka ba pile ila ka jong kaman. Kongo yo try. Kongo yo try. Kadanu jonga kayam. Kamen si mu try uyam badus ngosi. Dan abdeng jong pi ki badan come and change ke jing em completely. Dan abdeng jong pi ba bi aban lau noi jong juti ki ba pi ju pong. Juti ka mot ki jing long ki ba pi ju pong. Pi aban lau ban pong bat ki juti ki jo try. Ke juti jong ka gospel ka ba ha. Ka juti ka ba blay dong ke jing itenat ki jat jong kita ki bara ka kubor ba ha. Henry barong i pong halagi jong ki juti. Halagi jong ki kejad. Ut try ut kren na ka negapor. Nganong kotsu siya kamat nganong penjerong siya yung gajiya seng. Nga ikabasa how try. Ublay utip ublay unle. Praise God. Nray kung siya kriw try. Nga kren yung gani. Bahaganuno ko por ka ba ublay kren. Haganuno ko por la daw try udang kren pat. La daw try udang penkendu pat. Haganuno ko por. Wat pen e rendang. Wat pen e you try. Wat jid halakamon. Wat jid halakajong gajing snow. Wat shifting yung pait lang kung shifting usol. Habau blay wong penyap no iya ki amelek usol pen im. Habau blay mos usamul wong ap nganuan man kenya usol ulehi kumuleng do holiday. But what long kumusol to kongu ika ei kabau mensi mukren ba pinyo man ba. Praise God. Como pastor nga don ga jus ngokia. Ye ka donud ka ba yele persya ba ka pen ngosi yo mensi mutrai. Praise God. Praise God. But don't just score ban snow to snow. Ye ka ei ka bo mensi mukren. But to kongu ye ka. Praise God. Thriving aingu agani kapor. Nagabanta gani kapor bagaji pentumai jome. Bagaji pensle jome bagaji alam pentumai jome. Kapalang kan longkum kapalang joki apostol. Kibriu kin longkum kita kiblamat ka operum. Jong ka kamra bahaneng. Try de kapor mensim bakod yin yat nang desya kaman. Kapuram bagaji ro nga ay jome. Haga kertengu Jesu. Amen. Kulay sibun yai syakri jong try apostol ara kong krom bala kren yang ina gaktian ga jong blay bari ga jing syakri ga jong pi